Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew ïa ka jingïathaihniah jong u Job bad U Blei, bad U Blei u la pynrem ïa u Job katba u la sdang ban kren sarong halor kiei kiei baroh. Ym dei namar ba u long ba sarong, hynrei u la pyrkhat ha kata ka dur haduh ha U Blei u la pynshai ïa u ba um don bor ei ei halor kiei kiei jong ka pyrthei. Nangta u Job u la ong, nga sngew lehrain mynta ban ïoh sngewthuh kane ka jingmaïa jong ka jingpynïaid ba stad jong U Blei ïa ka pyrthei baroh kawei. U Blei hi u pynïaid ïa ka pyrthei ha ka jingstad ka jong u. Bad u Job u ong, mynta ngan buh ïa ki symbriati ha ki rmiang shyntur, khnang ba ngan sngap jar. Namar ngam don ei ei ban kren sarong. Haduh kata ka por u la pyrkhat, ka jingim jong u baroh kawei ka long ka biang lut, bad u la pynbiang nadong shadong, bad U Blei u la kylli, jubab ïa nga, halor kaei phi don ka bor? Halor ka jinglong aïu phi sngew sarong? Namar phim don ei ei. Phi long tang ka jingtala suda. Phim tip shaphang ka jingshai, phim tip shaphang ka jingdum, phim tip shaphang ka jinglong jong kane ka mariang kaba ïaid sawdong jong phi. Ngi ruh ngi long kajuh. Ngim pat sngewthuh ei ei halor kane ka mariang. Ïa kaba ngi ong ka dei ka jong ngi ruh, kam dei shisha ka jong ngi. Ïa kaba ngi kren sarong ba ong hana dei ma ngi ba la leh ïa kane, ym dei ma ngi ba la leh shisha. Ym dei ma ngi ba don bor halor kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Bad kane ka long ka jingsngewthuh ka la poi sha u Job khadduh khadwai. U la sngewthuh khlem ka bor pynïaid jong U Blei, ym don ei ei kaba ïaid ha kane ka pyrthei, ym don ei ei kaba ïaid ha kane ka mariang. Namar ngi long jingthaw jong U Blei. Ngi long jingthaw jong U Blei. Ym dei nongthaw. Kane ka dei ka jingma kaba ap ïa bun ngut ki briew. Bun ki briew ki pynlong ïa lade nongthaw jong kiei kiei baroh. Haba ma ki ki long jingthaw. Haba ngim don kane ka jingsngewthuh, ngi im sarong, ngi ong ngi ngim donkam shuh U Blei. Namar ngi don, ngi sngew biang ïa lade. Ngi don nadong shadong ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jingma. Kane ka long ka jinglong ba ngi kyntait ïa U Blei kaba U Jisu kren. Jisu ong, lada phi kyntait ïa ki synran jong nga, phi kyntait ïa nga. Lada phi kyntait ïa nga, phi kyntait ïa U Blei. Lada phi shahshkor ïa ka sur jong U Blei, phi shahshkor ïa ka sur jong U Jisu, phi shahshkor ïa ka sur jong U Blei uba la phah ïa nga. Ko hynmen ko para, hangne ngi donkam ban sngewthuh. Baroh ka pyrthei, baroh ki ri, baroh ki bun ki jaitbynriew ki la jot namar ba kim pat sngewthuh bad shemphang ïa kane ka jingmaïa. Jisu u la kren ha ka gospel mynta ka sngi, kordit ïa pha ko Korazin, kordit ïa pha ko Bethsaida, kordit ïa pha ko Kapernaum. Namar ba phim shym la ngeit, phim shym la pynrit ïa lade. U Jisu u kylli ïa ka Kapernaum, phi pyrkhat phi la poi haduh bneng ha ka burom jong phi, hynrei U Jisu u ong, phin sa kyllon ryngkat bad baroh ka burom kaba phi la khar na ka pyrthei kaba long ka jong U Blei. Ngi baroh ngi khar ïa ka burom na kane ka pyrthei. Ngi khar ïa ka burom na ïa, na ki jingthaw jong U Blei. Ngi khar ïa ka burom na kane ka pyrthei kaba ym dei jong ngi, nangta ngi kren sarong. Ngi bunsien ngi shong ha ki kulai jong ka jingsarong ban ong hana ngi sngewbiang. Bad U Jisu u ong, phin sa kyllon, ngin sa kyllon, ngin sa khia shaduh shaduh jok. Kane ka long ka jingkut jong ki briew ba sarong, jong ki briew bym treh ban sngap ïa ka jingkhot jong U Blei. Kane ka long ka jinglong jong ki briew bym treh ban ïaid bad U Blei ha ka jingim jong ki, bym treh ban kylla kaba mut. Jisu u ong, lada ngan jin da la ïalap ïa kine ki ktien sha ka Tirus bad Sidon, kin jin da la kylla kaba mut, kin jin da la phong ïa ka jaiñ byrni, bad kin jin da la shah jingim ban phai sha U Blei. Namar balei? Ym don mano mano ban pynpoi ïa ka sur jong U Blei ha Tirus bad Sidon. Ki briew hangto ki la sahkut ha ka jingdum namar kim pat ïohsngew ïa ka sur ba kren jong U Blei. Lada don hapdeng jong ngi ki briew ki bym pat sngap ïa ka sur jong U Blei, ïa ka khubor jong U Blei, kane ka dei ka pop jong ngi lehse. Namar ba ngim shym la ïalap ïa ka khubor jong U Blei. Ka khubor jong U Blei ka long kylla kaba mut. Ka khubor jong U Blei ka long ka la jan dei ka por ban phai sha u. Ka khubor jong U Blei ka long ngim lah shuh ban sahkut ha ka pop. Namar ka don ka jingkut ïa kum kane ka jingim kaba ngi im mynta. Lada ngi im ha ka jingsarong, U Blei un pynshitom ïa kiba sarong. Lada ngi im ha kaba kyntait ïa ka jinghikai bad ka sur jong U Blei, ngi hap ban ai ïa ka jingkheiñ jingdiah jong ka jingim pathar kaba ngi la im. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu u kren kor ha ka gospel sha ka Korasin bad ka Bethsaida bad ka Kapernaum. Namar kine ki long ki shnong kiba la ïoh bun ki lad ka lynti ban phai sha U Trai. Bethsaida, khamtam lei lei, ka long ka shnong jong u Petrus, jong u Philip, jong Andrew. Hynrei wat hadien ba ki la ïohi bun ki dak ki shin, kim shym la ngeit bad kim shym la pdiang ïa U Jisu. Kapernaum ka long ka jaka shong jong U Jisu bad ki apostol. Ki la ïohi, ki la ïohsngew bun ki dak ki shin. Hynrei ki la kylla long kiba sarong da kaba kyntait ïa ka sur jong U Blei. Ka don ka jingma ïa ki briew ba kyntait lynter ïa ka sur jong U Blei. Ka don ka jingma ïa ki briew ba mutlop ha ka jingim jong ki. Ka don ka jingma ïa ki briew ba sah kyllut wat haba ka sur jong U Blei ka sawa ha ka pyrthei. Ka don ka jingma ïa ki briew kiba kham matlah ïa ka jingim jong ki na ka ban ïohi ïa ka dak ka shin jong U Blei. Kane ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, ban ngeit ha ka sur jong U Blei, ban plie ïa ki khmat jong ngi, ban ïohi ïa ki dak ki shin kaba U Blei u pyni ha ngi, U Jisu u pyni ha ngi, khnang ba ngin dup lait im. Haba U Jisu u tyrwa ha ngi ïa ka dak ka shin jong ka jingpynim, lada ngi ong ngam donkam ïa kane, ngam treh ban ngeit, ngam treh ban kylla, ngam treh ban bud ïa U Jisu, ngam ngeit ba U Jisu u long nongpynim, lada ngi kren ha kane ka dur, ka long ka jingma ha ka jingim jong kita ki briew. Ki pynkhreh ïa ka jingjot pynban, ki tied ïa ka jingma ha ka jingim jong ki. Ngi donkam ban phai sha U Trai kham kloi. Ngi donkam ban kylla kaba mut. Ngi donkam ban pynrit ïa lade. Khnang ba kan ym jia ïa ka jingjia ba shyrkhei ka la jia ha Korasin, Bethsaida bad Kapernaum. Kum kine ki shnong ym don shuh ha ka pyrthei mynta. Ym don mano mano ba shong ba sah ha kita ki shnong. Namar kita ki shnong baroh ki kylla long tang ka khyndew ba la jot, bym don ïing, bym don briew, bym don jingthung, bym don ei ei ba seisoh. Namar ki la kyntait ïa U Blei. Lada ngi kyntait kumne, ngi ruh ngin kylla long ki briew bym seisoh ei ei ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, khnang ba ngin dup lah ban shahshkor ïa me, ngin dup lah ban ngeit ha me. Hikai ïa ngi ban ngeit, hikai ïa ngi ban pynrit, khnang ba ka bor jong me kan treikam hapoh jong ngi ban long ki khun kiba kohnguh bad ïai ryngkat bad me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen.